Ka jingrai kyrkieh khlem da pyrkhat, bunsien ka wanrah ka jingbabe. Ha kawei ka por, la jia ha kawei ka longïing kaba ju shaniah ïa ka kam ha ki nongtrei. Namar ki long kiba bun kam bha ban pyndep ïa ki kam kiba bun, kam don por ban sheh ban kiew. Ba wat ïa ki khun ka shu shaniah tylli ha ki nongtrei. Ha kawei ka sngi, ka la ap ïa ki nongtrei ban wanrah bam, kumba ka ju leh barabor. Katno katno kynta ruh kam wan. Ha ka jingbun kam ryngkat bad kam lah ban shet jingshet, kam banse ban shet jingshet hi ha kane ka kynta. Namar ba kam wan trei, hynrei ka mynsiem kane ka la bitar lep ïa ka. Kumno ban pynduh kam shisyndon ïa ka kum lashai mynstep. Ka nongtrei ka la wan da ki khmat sngewsih bad i khuslai ha ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei ka trai ïing namar ka la bitar palat ba ka kynmaw ïa ka jingbym wan jong ka, shi kyntien ruh kam kylli ïa ka. Mar shu ïohi ïa ka ka la bitar palat, ka la kren kham kut shuh bad lait bad dei. Kaba plie shi kyntien ruh kam lah tang, ka la shu dem shapoh ryngkat ka jaw ummat. Hadien ba ka la kham jai jai, ka nongtrei ryngkat ka jaw ummat bad ka da ong, "Sngewbha map ïa nga maiduh ba nga khlem wan trei mynhynnin. Ngam lah ban leh ei ei. Mar ïa wan na ka ïing jong phi, u khun jong nga u shitom jur. Baroh shi miet ngam nang ïohthiah. Nalor ba nga don marwei, mynsngi baroh shi sngi nga wad dawai. Nga la klet wat ban phone sha phi. Hynrei wat katta, ka dawai kam trei kam ei ei. Mynhynnin mynmiet ka la nang bam shuh shuh ka jingpang. Bad mynta ka step por 4 baje U Blei u la shim noh sha lade hi." Kumta mar ïa dep kren ïa kumne, ka nongtrei ka la ïaid. Kam lah kren shuh. Ka la leit la ka leit jan na ka trai ïing. Ka trai ïing haba ka ïohsngew ïa kane, kumba tip pyrthat ka la tynrah ka jingïatiplem ba ka kren tohmet ïa ka shem pap khlem da wad ïa ka jingshisha. Kumta jrup ki ummat ki mih na ka jingeh ryndang jong ka. Ka jingsneng halor kane ka khana ka long, u thylliej bunsien u padiah katba mon. Donkam ban husiar ïa u ban lait na ka jingbabe shirta. Ka ktien U Blei ruh ka ong, Jakob lynnong kaba 3 dkhot kaba 2, lada uno uno ruh um jynthut ha ka ktien, une u long u briew ba janai.